Ka Kong Magdalene S Mawlong kaba dei ka MDC ka seng NPP na Umsning Constituency ka la lait thaw na ka jingmynsaw hadien ba ki runar ki bym lah ban ithuh ha ka 10 tarik Ïaïong ki la wan ban ther maw ïa ka ïing sah jong ka ha ka shnong Mawleiñ, Mawkhan Sohkyndur, Ri Bhoi District. Katkum ka khubor la ïathuh ba ka dei ka jingjia shah thombor ka la jia ha ka por kumba 6:30 janmiet katba ka Kong Magdalene ka dang ïakren phone ha phyllaw ïing ban pynkhreh na ka bynta ban leit sha ka jingïalap election na ka bynta ka kyrtong jong ka party National People's Party, NPP, ka Dr Ampareen Lyngdoh. Halor kane ka jingjia mar mar ki bor pulit ka Ri Bhoi District lem bad ki pulit ka Umiam Police Station ki la hiar sha kane ka jaka na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah khnang ban lap ïa ka jingshisha bad ruh ban thwet ïa ki briew kiba don kti ha kane ka kam pyntriem. Na ka liang ki nongkitkam ka party NPP Umsning Constituency ki la pynrem jur ïa kane ka jingjia bad ki la kyrpad jur ruh ïa ki bor jong ka aiñ ba kin pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingshah ther maw ka ïing sah jong ka MDC. Kane ka jingjia ka la wan long ruh tang ar sngi hadien ka jingmih jong ka huri hura ha ka jingïalang ïalap election jong ka seng NPP ha Umsning na ka jingleit pynthut jong ki suba nongkyrshan jong ka seng VPP. Ngi don hangne hi, ha itu i por ngi dang shu wan, ngi dang shu shong, dang shu discuss kam. Namar barabor shuwa ba ngin leit meeting, ngi shu wan hangne ban pyrkhat kam, bad hadien kata ngi sa mih ban leit sha ki jaka ba ngin ïa leit meeting ne ino ino i kam i jong ngi na ka liang ka party. Te ha itu i por ngi dang phone ïa i Kong Magdalene ha tu ka por kum MDC jong ngi, te ngi dang phone ïa i, ngin ap ïa phi ne ngin nang ïaid ngi shakhmat namar u PSO i don lang bad ngi hangne. Te ngi ruh ngi la shu long aware khyndiat hadien katu ka jingjia kaba jia ha Umsning tu, te ngi long for the safety purpose, ngi ong ba in don lang bad PSO. Te ma ngi, ma i pat de i briew babha, bym don dak sniew bad no, bym ju don kane katai ruh, te i ong em phi nang leit noh ma phi bad i PSO sha Umsning. Ap ïa ngi ha dei te ynda la wan ma ngi te ngin sa ïa kynduh lang shatei. Te ngi dei jingmut i ba khuid te ngi la ïa mih kumtu. Te dang shu poi ha Umsning hajan Saint Michael la tu ha Lad. Dang kumtu ngi la shah phone noh ba ong ba i la shah kong maw noh ma i, la don kumta ka jingshah kong maw ha ïing jong i, ngi la wan phai noh, da wan phai ma i im long briew shuh. Namar ba i la poi hangne mar shu ïa mih ma ngi hi, i dang phone ïa ki khun sha ïing ban batai kumta, i dang kren tu jingmlien jong ki. Te ha itai i por i la don ka jingkong maw ïa i, i da ïohsngew hi ïa u maw ba ïaid na ka khlieh ka jong i, ba ynda i bakla tang khyndiat ka rukom phai te la mynsaw hi. Te shu ïohsngew ba dei thlam thlam ha ka ïit, i hala i kyrkait, te i don i chowkidar i jong i hangne, i don shapoh, i hala kyrkait, te i don i longkmie atat kiba i don lang bad i kiba ju synran jong i. Te ha itu i por te kitu i sia te ki ïa kynrup noh ïa i kane ba i dien ba i lynñiar kumta. Te im long briew shuh, te i don i ba secretary jong i ba Derek. Te tu ka por ba Derek ruh i dang shu la i ba long ma i kumta te i dang peit te la ïa, ym ïa don jingmut ba sniew ngi ban ïa beh ne ban ïa thwet ïa uta u briew, te ki ïa kynrup sha i, te da la poi ma ngi, te ngi shu ïa check ïa utu u maw, ngim dud ban ktah ïa i namar ba kim pat wan ki briew ka aiñ. Te ngi rung shapoh, te ngi khlem pat ïa check ïa, ngi khlem rung re ne ka kamra kaba ngi ïa don ma ngi mynta namar u maw u rung haduh ne ka kamra kaba ngi don ma ngi. Te hadien ba ngi la ïoh ban pyntip noh ïa u pulit. Te ki na ka liang jong ki ki wan, da la wan te ki investigate, da la plie ïa kane kamra ngi sa lap ba sa uwei u maw don hapoh. Te ki la peit ma ki ka ïit tu ka la pait kumtu te ngi ai lad ïa ki briew jong ka aiñ hi ba kin wad ïa ki jingshisha, te hynrei ngi te ngim don hi re ka mynsiem ba ngin ban ong ba kata mynsiem sniew ka ïa no ïa no, ngim ju, ka gate ruh ngi plie lang ha te. Ngi plie beit kumtu, ha itu i por hi ngim don mynsiem sniew, ma i ruh ha phyllaw la jong i shu kren phone, te kum itai i jingjia. Tharai mat 60 mo, 60 ïa ka dei itu i por hi. Phyllaw ïing i dang kren phone hi ïa ne, dang kren phone dang ïaid kumtu ïa sawdong i jaka la jong phyllaw la jong ha itu i por hi. Te ngi na ka liang jong ngi ngi long kyndit kein ban jia kumne namar ba ngim ju jia kum kine ki jingjia bad ngim ju shem hi ruh kum kine ki jingshem, ka dei ka sien kaba nyngkong kein kat ïa ka longkmie bapli ban shu ïaleh kumne ne ban shu kawang ban thmu sniew na lyndet kumne te. Sngewsih khyndiat na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam kiba ngi don lang bad i, na ka liang ka i, ki rangbah shnong ki don hangne, ki longkmie ki don lang hangne, ki rangbah shnong bapher bapher ki don lang hangne, ngi kum ki nongïalam hi ba i don lang hangne, ngi pynpaw hi ka jingsngewsih bad ngi pynrem ruh ïa kito ki briew kiba leh kane ka kam kein. Ba kat i longkmie ruh kham don shuh ka mynsiem pyrkhat tang na ka bynta kaba ïa shongshit haduh katne kin ïa thmu kein. Ban da dei i mynta leit jia i ar tylli ki maw, ki maw ruh kim dei ruh kiba rit, ki la rah ki police te mano ban bah khlieh kein ïa kita.